bagi kami ki kpa haba ki kon jong ki apply kam ki habai banwat unong yarap habai wat manong minister ubale si uban yarap ki kon ki jongi namar lawan ka to ka jusau thu balada apply kam lamdan backup minister mi okam de dandru ipai ba kilong pa ki jongi namta ki kam ki kon samla ki jongi teng dak pisaru habya pelun manyo ya kam takane kade ke babak lalu dorong sirang ban ki ngisau thu balada ngido ya personal interview kandan competitiveness hak written lada kadan ka competitiveness ki kon samla jung ikin pelpor hak jing pen khare lamba ki jing pulih puthi ka jongki memang yong ba teng lada la pulih ba la minut la nang astat kakamum yo teng ka pendot jikermen ni kon samla jong iki bakin nang bakin sta bak ngasim du gawi benda lesi ka personal interview ka ba dangdon sa apo ka state ka jong i benta ka dan benta ban penduna ya ka literacy rate apo ka state ka jong i ka ping mo nga dengan sedang di grup D gi sweeper gi cleaner gi pion ter ki apa apo ka grup D ti jingkli wi balong basok palawa mo pin interview ayute ya kita ki bathep kam sweeper kai bin kali te atau bin kali bin jusaring ngam sudan nongreng kata ka interview namun dak kam sweeper habala kalap yang ka qualification lapi don kami kata ka experience certificate pan ka experience certificate baki go driver ru ma grup B gi C gi ham tikini ki kam kim don kam me ya kata ka personal interview kumba nadu aja khandre ko sokar India ko baka personal interview don kam tang ya ki post lese bang don kam ya ki candidate bagi bisyari ka personality ka jongki ya kita ki kam lese ngi hapan khot ban personally pada ban interview ya ki candidate ya ki kam ki bam don jumut kum ong lam jer tengah mana ki sweeper ki pion ki mali ki driver ki LD ngam tarai kan don kam su ya kan ke personal interview ban kum bakal long mentahi ka saikran baka personal interview kadai katakalan ban tep tu ya kiba itu jong no kiba kabor kadai kalan ban pan pisan na kiba ban aikam ini tangga tai takasong pada ka sarkar ban kini ki interview pawut jongi ki MLA lada kiru kim dan benta ban politicize ya ka jingi okam jong samla kidai ban keren ni ka benta nambar lada kis ngabjar kamut kiru kita benta ban politicize ya ka employment daga bathep tu ya ki kat tu kat ni kinong kerjaan ki jongki na ki konstituensi ki jongki